Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingsyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ko hynmen ko para baieit, ha baroh artylli ki jingpule mynta ka step, ki kren shaphang ki dak ki shin. Ha ka jingpule kaba nyngkong ba la shim na ka kitab Exodus, ka lynnong ba 14, ka dkhot 5 haduh 18. Ngi shem ba kumno U Blei u la ai ïa ka dak ka shin ha u Moses, da kaba u la phiah arliang ïa ka duriaw, ba ki nong Israel kin ïaid da kaba suk sha ka ri ba la kular. Bad ha ka Gospel ngi shem u Jisu u la kren shaphang ki dak ki shin jong u Jonah nongïathuhlypa. Kumba U Blei u don ka bor ha bneng bad ha khyndew, u la ïada ïa u Jonah nongïathuhlypa, u la ïada ïa ki nong Israel ha ka jingïalam jong u Moses. Kumta ngi ruh da ka jingngeit ngi phai sha U Blei ban shaniah ha ka mon bakhuid ka jong u, da ki kyntien jong ka jingthoh bakhuid na ka kitab Exodus kaba ong kumne: Wat sheptieng, to ïeng skhem, bad to peit ïa ka jingpynim jong U Trai. Ka mut U Blei u don ryngkat bad ngi. Ngi duwai ba lyngba kane ka bor Blei ba la ai ha ki nong Israel ha u Jonah, ba U Blei ruh un ai ha ngi, un da un ker, un sumar sukher ïa ngi, ba ngin lait na ka jingbymman jong ka pyrthei, ba ngin lait na ka jingpang ka jingshitom, ba ngin ïa shakri ïa U Blei ha ka jingkoit jingkhiah, ha ka met bad ka mynsiem, khlem da duh jingkyrmen. Ngi ai khublei sngewkha basuk bakmen bad ba dap jingkyrkhu ïa i Matthews Dkhar, Kong Isilia Khasimiong, ïa Elisa Riyachi Marbaniang, bad Calvin Banshan Kharsati, ba ki rakhe ka sngewkha ka jong ki. Ngi duwai ba U Blei un nang theh kyrhai ki jingkyrkhu halor jong ki ha ka liang ka met ka mynsiem, ba nang san nang rangbah ha ka jingkoit jingkhiah ryngkat i mei i pa, ki hynmen ki para, ba ïing sem baroh. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, ba kito baroh ba donkam lem ki jingduwai ka jong ngi. Kyrpang eh na ka bynta u Father Dominic Jerwa, bad ïa baroh kiba shah ktah ha kane ka jingpang coronavirus. Ngi duwai na ka bynta i Maria Goretti Khriam, Tenshine Khonglah, Bantei Khonglah, Sister Martina Kurbah, Henshar Khonglah bad ka ïing ka sem, Dolina Umsong, ïa ki khun ki kti bad kiba ïing ki sem, ïa Probinus bad Wonder Dkhar, ïa i Alat Dkhar, i Bashida Wankhar, ïa i Pun Bapang bad ka ïing ka sem, ïa Ellery Darity Kharkongor ba dang pynkhreh ban thoi ki exam, bad kumjuh ïa baroh ki khun ki kti kiba kin thoh ha ki exam ha kine ki sngi, ba lyngba ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ki lah ban ïoh ka jingpynshai, ka jingsngewthuh, ba lah ban thoh bad pass bha ki exam ka jong ki. Ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta ki mynsiem ba kordor kiba U Blei u la khot noh sha lade. Kyrpang eh na ka bynta i Christina Khongwet, ïa i Rita Nongdhar, ïa Shemphang Nongdhar, Lility Nongdhar, Rowenson Nongdhar, Hoki Kersian, Edmond Kharkongor, Augustine Kharkongor, Francis Koptar Baino, Veronica Khriam, Basil Tariang, bad ïa baroh ki mynsiem kiba dang donkam lem ïa ki jingduwai ka jong ngi, ba U Blei ha ka jingïeit ka jingsnei un ai noh ha ki ïa ka jingsuk bneng ka bymjukut. Ngi pynbit pynbiang ïa lade ban pdiang ïa kine ki jingkyrkhu ki jong U Blei, da kaba sa shisien ngi pan map ïa la ki jong ki pop. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat bad da ki ktien, da ki kam bad da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka theisotti, ïa ki angel ba ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. To ngin ïa duwai. To peit ïeit ko Trai ïa ki shakri jong me, bad to sngewsynei ban theh kyrhai halor jong ki ïa ka jingai jong ka jingaiei jong me, khnang ba da kaba shitrhem ha ka jingkyrmen, ka jingngeit bad ka jingïeit, kin dup ïaineh ha kaba im sngi ïa ki hukum jong me. Kyrkhu kyrdoh A Blei Trai Kynrad ïa kine ki khun ki kti, ki hynmen ki para, kiba la wan sha me ryngkat bad kine ki jingthmu bapher bapher ha ka duwan ka jong me. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba rakhe ka sngi kha ba nang san nang rangbah ha ka mon ka hukum Blei ka jong me, ban eh ka rngiew ka rwiang ban ïa shakri ïa me da ka jingïeit. Kyrkhu kyrdoh A Blei Trai Kynrad ïa kiba pang kiba shitom, to loit to law, to weng to kyndon noh ïa ki jingpang ki jingshitom, ki jingwit ki jingwa baroh, ba kin don ha ka jingkoit jingkhiah kaba kham kloi. Bad ïa kiba koit ba khiah, to da to ker, to sumar sukher ïa ki man la ka sngi. Da ka jingïeit ka jong me A Blei Trai Kynrad, to ai noh ka jingsukneng ka bymjukut ïa ka mynsiem kiba me la khot noh sha lade, kiba ngi kynmaw kyrpang ha kane ka sngi. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom.